kebesar. Kajing sengau hun ye kita ki ba pidon. Kadekot kebesan bat keba ndrio. Adam Smith uway naki nong tho bapa nam ha sak pang subject economics wong gumni. Ba kajing kwa ubrio kalong kabamla bentek lakam bat kabamla bantau. Kajing kwa kajing ubrio kalong kabamla bentek lakam bat kabamla bantau. Kemut bau ubrio judan kajing sengau hun. Ya ki ba udan nesh pang ki ba ulet. Ka Bible ko ong bahas ni ki ba khadu. Ki beri kin lang ba i tang jadi. Bat ki ba i sbai. Bat hakini ki singi i. Ba ka jing bom sngo hun. Ka jur ba ka jing im ki ba kham tam lai haki banget. Kim sngo hun ni lau tengah. Ni la ka jong ka tengah. Ila ka jam ki khun ki kti kim sngau hun ila ka jam ka kam ka jam ba ki tre kim sngau hun ya ka rukom im ka jinglong ka jingman ka juki kim sngau hun ya ka jing ya ka balang kim sngau hun ya unong hikai kim sngau hun ya unong ruai kim sngau hun ya ka jing bam ka jing di da shobe ke ki baro sngau hun bat hapeleng kata ka jing bam sngau hun ka juki ki wat ia kaban pen hun ia kata kajing sngau jo ka donut ko juki bat kani kajing wat ko juki ben pen sngau hun ia la ka jong ka donut kaya lam yaki syaka pop bat kham tam lai sya kajing ma ka ba khrau ba ka ba pen jingai no eki na ublai namar ublai kajing bom sngau hun kadai ka wei na ki dak kishin jong kajing bom syania ba kajing bom sngau tikna ya kijing kular kijang ublai ba ublai la klei ha ka ktin kajau. Dan nama bangim sengau hun ya ublai tak kadau ngi sotre sitom gani. Ngim sengau hun ya kaji pendap kaji pendiang kaji ublai ngai ngi minta tak kadau ngi tre sitom mir la bat sengi ban pendap ya kata kaji kwa jangka kepok jangka daunut kajongi. Ngim sengau hun ba ublai la thau ngi kumni ke bangilong. Ngim sengau hun ba ublai la thau ngi benlong syenrang benlong kentai. Tak ada angin sauhun ngi penkela no jadi ha jaka benong syirang ngi penkela kentai no penkela kentai ngi penkela syirang no ngi sauhun bau blei la bu bai berhenti ba ka jing kurim kadai benlong bai pedang tang pedang syirang ba pedang kentai ngi sauhun tak ada ngi syong kha no pra syirang ngi syong ka pa kentai ngi sauhun bau blei la ai ni ka kam bangin troi ngi sauhun ni kata ringi wat dak wei ka kam nak pertama penhun pendap kita ka jing kwa la jong ka jing bom sauhun sudah để em kan mau kan ni ka Bible ka hikai yangi bangim dei ban long gumta ka jing im kristan kitip nem ka dei ka jing im ka jing ngau hun hi jurut namar ba ni syania teli ha ka jing kular jumlai ni i ba ka ni na ka jing im jong Jesus Christ ka jing im jong Paul wong gum ni upol ka jing ngau hun kami namar ka jing sau tikna ka jing ha ka jing kular jumlai but dei ni ka dawo Paul ong ha ka siti ka beningkong Timothy ka nong ka benrir wong kumni namar kata ka jing riu blai ba ka jing ngau hun kalong ka mentoi ka bakrau ka jing ngau hun kalong ka jing mentoi ka bakrau ha na ka benta jong ubanget ha ka siti ji Filipi ka nong ka basrau dekat bakat wei wong kumni ngalanang ha ka no ka jinglong ka bangalong ha ka tahi ban ngau hun upol wong ngalanang kumno bangan ha ka jinglong ka bangalong kumnuru wong lanang bangan hikai ngalanang ban long to briu bos ngohun upol ladu bola jit ban but ya Jesus Christ ulah pentebit ulah hikai tadi bon long bai bos ngohun bai kat bajakat balong ha ka jingim ka jau long bai bos ngohun bai jurut kat bajakat balong mau tip syai bai ki eki bajak ba umat ki dei ka pelan ba kamon ka jau blai bat usyanya tili hakata kajing kular ba hata kajing penyat kajing blai kajing bom sngau hun kabayalam sya kaban le ai nene kabayalam sya kaban kajing bom suhun ni kala banyalam ni sya banyale persya ya kamon kajing blai kata ka dengkam ka bangi ha ban hustiar ba kajing long kajing im majigi kum juru ni ban but nuksan upol ban hikai le di ban sngau hun ni kita ki ki ba pidon minta ho ngiri ben troi sitom ngiri ben minat nak bata ben im ha ka perthai tang ba ban be ban kin show ya ka spa perthai kam dei ban long tang maka ka jing don kam ka ba khmat tam e ha ka jing im jong ki banget ni ta te hang ni ngi den kam ha ban yo nuksa na ka jing im jong ki namar ba bon si ni barabor hingi i ba
nak dau jok jing be ek spa portei kaya lam mengi ya kabangin kentat ba bendu no ya ublei tak dau Jesus Kristus ong ha gospel jing Lukas kelenong ka khat ar khat khasan ong gumni tu sumar tu ker nak jing kwa lalot baro namar ka jing imbriu kam syong satya ha ka jing dap kerhai jo ki ai ki ba udan tu sumar tu ker nak jing kwa ladat tu ker nak jing kwa lalot kemun nong thoi ong ker nak ba it sbai nama ka jing im di kam syong ha ka jing don jing im di ka syong ha ka ti ka jong blai bagi so do no ila ka jong jing im laringi wat ya ka spa perthai ha ka jaka bangin wat ya blai kumta namar bangi don ya ka jing nget ka baskem ha blai namar bangi don ka jing so tikna ka jing kular jong blai dan kam man syania kan ha blai bagi dan kam kai ban pla da ka jing snow slur man ong bau trai ulong nong erap jonga nganom syep tieng kat beja kat belong ublei ulong nong pendap ulong penbiang jonga nganom syep tieng kat beja kat balong ngas ngau hun be ke ai bau bleu ai ke ai bau bleu le ha ka jing im jonga ya kata hiru ngan ai ngo ya kata hiru ngangan kerku ya trai ulong u blei ulong nong leis ni bak ngan syania be ke mau bleu ong nganom eno dale leiro ngan syania be ha kita tengiru ini bensai ke nyuni so jok jing ngohun ubami nak kata jingai ke bangidon ha Jesus Kristus te ha bawai no abang bakut jing ke jihikai maka sesi ban pinkan ma bangi pi baka jim kristan ga de jing jok jing sai so rafi kam ma pidan ke jingai Jesus Kristus pidai ban sai yo so jong kata jingai ke pi pidan ha Jesus Kristus Jisu ula ai hangi ki bangai yak ta ka jim ka batmai ka bangi dei ban im da ka jinget ka ba minot ka ba tresitom kat baja kat belong ban le ai ne ban le ye kita ki ai ki ba pen sobha yu blai ha ka jinget dei ka jungi ba ki prab ngai ha ka jinget dei jungi ba ki nong wai ha ka jinget dei jungi ha ka jing shong kurim ha ka jinget dei jungi ba ki jing don ka jing em kadai benlong hi barabor ka ba pen sobha yo blai ke hebru kan nom khalai ka khandai ka omni wat sha ban rong no epi da ka ji kai ba pher bat ba khla namar ka long ka ba mentoi ban pen skem ka do no jong pi da ka ji ai om da ki jing bam ha ka ba kita ka belaya ki kim sim la mentoi ti hang ni ru setan untresh tam bai banyalam bakla nga de pi ha pedeng ka ji dei spra bangai apa dengan jedi syukurim apa dengan jedi bikin nongway apa dengan jedi jingi bak jing don jing em kedai kita kaman husiar ba bangim dei ban syarong ban sya penbi ban ngop no hata kibut jeng setan rai ngi dei ban skembe iladi hak ta ka jing ke jong blai but ban IT be lut iladi nak benta bangin em yang ka jing yang ka jing ke jungi ka ban se ke nyuso ban pen subha yo blai wajib kuslai wajib septieng utrai kular ba un don rengkat bat pi ba un ai bo de pi be pilak kan ba pilak sisa bat pesobha yo blai ha kini kijing dei ki jong pi tu blai kerku pi amen